ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Usamla buyo khusnam na katran jong ka ga sarkar jalla lingba ka Hello Meghalaya u Ferdinand Rani yaw bala jutte pajba aku Kurt Freeman ubadeiru uwe ni ginong thok khubor bat ubadeiru aku jokopor YouTuber la kuntu ki samla ki bele YouTube leni ki YouTubers bagi dei ban persang bat pensapriang ha YouTube ya kasap ka phong ka bagidan lingba ka jing shampang leni ka jing mudul jongki om ban chia be baro ban le kum ginong pathai khubor Uniu samla la kuntu ya ki YouTubers ba khnang bagi pajba kin om kulmar jingmut ya ki khubor ai bagi pajba kin shanya bet ha ki lat pathai khubor hendek YouTubers pat ai bagi ne la ka jong ka benta kum we na kinong thok khubor ban jur badan ha ka thup ji kinong thok khubor hang ni kawing ko apnong ipajba ka long ba wat judu no jing sania ha kinong thok khubor ba hikla pathai khubor nomor ba kani kamat wan sa social media 2.0 bat ni kiwe henre ka thup lum khubor hi leni kata ka media hi hang ni kanne ba kadi tang ka media hi ka bala ban ai ka jing shisha ka bala ban ai kata nomor kumang ngitip kadi food pillar of democracy ti hakasun cha pajba ada kamdan ka media hi kamut kampoi su sheiru bat ngamla pat ban ong pat ba ke social media kan sim lani kan mi pelino ya ke media hang ni hot ke dan gujing persang ki babun ki rukam bat nga perturu ya ke jingla jong ki babun khantam le ki parlok jing hani bikin wanra ki jing sisa ha bai dei bat ki khubor bat ki we ndai tang ka we par ma kwa banong kolong ba ailat ba ke media kan le ela ka jong ka kamram bat mapi pat ngakentu bat pi pen le ke balong original na kalyang jopi ka balong pair desi ka balong pair pat om tang pi pinyo kamai tangling ma gitu ki khubor lani ki khubor pi sim nang ni na tai henre phila ban yo kamai ru kum kani mata bingiyo jing thu ngiyo ru ka kamai na kalyang ka sarkar ti hak kata kui kalyang kalalong no ngiyo jing kersan ki babun kilyang om tang na kata YouTube nomor ka basule kum tu ngisyo kamai mulu malan na YouTube kan no ngila ban san ti kata hi khubor nga kalong ba sania haki press haki media bikin le ela ka jong kamram but perkhat thamai ru ya ka kom le ka jong phi khna ba ka nginum ya tengkhu binginum ya keni ya ki jaka hakim lang salang